RJ u poi cha kane ka thong. Kane toh ka jingïahluti ïong u Blai. U dang buh dang thaw. Wat da mut da mang u ïa ka narpuh u ïa i. Hapyrdi jingshah klam beiñ. Hapyrdi paralok u maya chet kylla ïa i, hynrei u Blai ar chet kylla u re. Khublei shibun ïa phi nongkyrchan ïong ka narpuh ïong i. Naduh Mynsiem Lamare, Poling haduh Cherupi, haduh Wahiajer, Thangskai, Lumshnong, ka ward ïong nga ar em duna ko, hynrei poi bad ko ha kata ka mar ïadat, hynrei haduh poi ha Umkiang, da cross noh i ïa ka vote ïong kane ka kti, e nguh ïa u Blai Kynrad, khamtam phi nongshong shnong. Khublei shibun ïa kane ka polling station dona skur, kamjooh ka rta shira, wa da pynjop don burom phi, khlem da ñiew phi, ïa halor i jingim ïa u e phi. Tang khublei shibun. Hynrei da e phi ïa ka jingjop wa pura ïa ka party VPP, da wa jied phi ïa nga ka khon wa duh. Katkam te nga kular ïa phi u pyndep hok ïa ka kamram ka ïong nga, kam wa da jied phi ïa nga u kit ïa lyngkor ka Narpuh constituency. Dei wa lai luti ïa ka hok wa ka jingsakhiat, wa da lei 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 em ka spah pyrthai wa ïa u thep ïa nga. Hynrei ïa sait o ïa mynta ka hok ïong phi ki khon ïong ka Narpuh ïong phi. Khublei shibun ïa phi, katu em ka jingkyrmen ïa ka Narpuh ïong i, u im biang ka sa shisien. Khublei shibun ïa ki nongshong shnong baroh phi, ïa ka Lumshnong leh da e ka vote ka vote tam re ban ïa u tre shnong. Rta shira leh, rta shira leh da e ka vote ka vote tam re ban ïa u tre shnong. Khublei shibun ïa waroh ki shnong kiwa da e ka vote ksiar ka ïong phi. Katu rah phi ka burom ïong ka Narpuh ïong i, hanpia ka Narpuh artoh de ki bru wa beit, hynrei ki bru kiwa stad, ki bru ki maya ïa ka thaiñ, ki bru ki maya ïa ka ri ka bru. Wa kane ka jingjop ïong i, toh ka jingïahluti ïong Blai. Nga katno ïoh ka jingphone, ka jingpyntip, wa ki nongkyrchan kyrbeh ware ban ïa nga ka candidate. Ki nongkyrchan buh jingduwai ki miet wa sngi. Ki jingkyrchan, nongkyrchan buh jingduwai ki. Nga ong u Blai da ap u ïa ki jingduwai ki ïong i. Blai da ïoh ki mynsiem ki ïong i, ki nongshong shnong ïong ka Narpuh waroh, katno thrang i. Wa ka jingjop ïong ka VPP, toh ka jingjop ïong ki mynsiem kiwa thrang ïa ka jingpynkylla dur, ki mynsiem kiwa thrang ïa ka jingbha, ïa ka jingmiat hapoh ka Narpuh. Ka jingjop ïong ka VPP na Narpuh, toh ka jingjop ïong ka sur ïong phi ki rit ki ria kiwa kam nga hi. Ka jingjop ïong ka VPP, toh ka jingjop ïong i ki khian ki dia, ïong i ki duk ki rangli, ïong i ki sur kiwa chah ksih, kiwa chah ïuroit, ïong i ki sur ki wym ïoh u pynpaw ïa ka sur ïong i. E nguh shi hajar nguh ïa u Blai Kynrad. E nguh ïa u wa da jied u ïa nga ïa kane ka lynti kane, ïa kane ka kam u kit u bah u ka. Han lymman ha ka kynthai leh, hynrei nga kular o u kit o, kut jingmut o u kit o ïa kane ka kam kawa u Blai da jied u ïa nga, wa phi ki paidbah da buh phi ïa nga. Te kawi ka kyntien, hooid ïa u man kam kawa ong phi kata ka syiem, hynrei nga toh ka chakri ka ïong phi, kam na ka party da phi kai. Nga toh kata ka chakri ka ïong phi, u man ka chakri, u pyndep o ïa kita jingangnud ïong phi ki paidbah. Ham artatien, ham teiñ, ham sngew ïa i. Lada em ino ino u kwah phi, phone, text the message. Thoh ïa kata ki message ki ïong phi, lane ino ino, nga toh ka butu hi ka juk ka bru kawa juk ïoh phi man ka sngi. E nguh ïa u Blai Kynrad, e nguh ïa u Blai Kynrad, e nguh ïa u Blai Kynrad. Ka burom ka jingïaroh lai ka sha u Blai, wa da e lad u ïa ka Narpuh ïong i, ïa u poi cha kane ka thong. To ni kyntien, u Blai u kyrkhu kyrdoh ïa phi, man da lawan phi leh, sngewbha lai dei bha dei miat. Ar hoi u chong chit phi u ïa gari phi ïa poi cha jingmynsaw. Hynrei lai dei bha dei miat dei akor dei burom. Ka Narpuh ïong i katu im biang ka sa.